Wei ke Jaka ka Badon Hakitan West Kesehil District kabadi ke Jaka ka Badon Hasanda jong kapung pampernai kum mengiati pajba kelak kring de shisha ya ki pajba ki babon lakalong hakisni poya kum juru kamtam hakisni syudi kene ka brio ka dei hakisni kharsantrik na bapra arjar pulai kabadi ke sni jingyo julai lo jong keri India ke jongi nama katangi ui hakini ki Jaka kidon arteli ki Jaka ka wei ki phang sepngi ka wei ki phang mingi bat lapendap ya ki pajba ya kini ki arteli ki Jaka ha baro chisni hakate ke si kharsantrik kabadi ke sni jingyo julai lo jong keri India kum mensupenkan mau bagi te ki Jaka baro arteli hakini ki sni ki benai ki senam ki belalek kilong de sisya ki ba klemdar ban hakaba umpat don jisna ai hakite ki Jaka ndai namar ke jing dawa jong ki pajba kumta ki trairu kila persangkat bala na kementapan sna ya kite ki Jaka ki balong kum ki viewpoint ki Jaka ban songkai pat khamtam na kementa ke jing ilega jong ki khna ndai kat hudu menta ndangin pej ya ki artli ki Jaka ki trai kin patla ban sna pendep ya kite ki jing angno jong ki pajba ndai wala kataru ki trai ki persang banle pendep kat bala kloy namar katang ui hakane kesni ki pajba katkum ke jing yathu jong ki pajba ki baran hakane ka Jaka loong ba nadu dang step jong ne kesni jing lailo jong kri India sim jam Jaka hakane ka Jaka lakalong haki Jaka balong laisna kum ki viewpoint lane hakini ki saudong silunter jong ki ilum ki ba itenat ka bangi pej deng ba hakane ki Jaka kumta hakate kesni ngi ui baladon wei rangba jong bathany balawan ra ye wei kulai rangba bama ula ai jing hikai bah khnang bu unsya ban syong ki breu kumta ka te ngi ngi ui wat ki rangba ki samla hadu ki khna ro kleyo ban syong kai pengat ban bernia yau te kulai ha ka te ngi